Ki parabangit beet jangka balang Presbyterian Mauro ki parabangit beet ki banaki waipat ki balang lembat mapi ki parlo ki beet ki bala banidon rengkat bat ngi hakani ke jingeseng ngi ai kuble ya pi baro haka kerteng ka bakordor tam ka jong utrai bat unong penem jangi u Jesus Christ ngi ai ngo yo blai bau ple ngi kum kani kalan bangin pelong ya ka jingeseng hakani ka jing mani kabangilaban panpoy shapi link baka YouTube channel jangka balang Presbyterian Mauro ngi duai boble undon kat bat ngi hakani ga jieseng bat kinong shimbenta baro tungin ya pendam haka jing duai ko blay ko pag ujangi ubah beneng ngi aingo eme nakabenta kani ka por ka bame aingi bangin don ka yeng ga jongme ban shakri eme bar ki yeng ki sem ki jangi ban yadon bentalang hakani ga jing shakri eme ngi kerpat bamen don dekat bat ngi bat bamen yalam yagi benta barok jong jing syakri ke jongi bagin long ki bapa diango nakmat jong me bat bakin long ru ka jing kerku mensim naga benta jongi lang barok ngi IT alade hakik sangti ke badan bor ki jong me yakini ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ru haka kerteng ke jong utrai bat unong penem jongi Jesus Christ amen ngini batengi ke jing syakri ke jongi yo blai da kabangi arwai lang ka jing ruai ka balai spa prapusau wat nga wat ya meko kenrat shane shawai klem da wai snow ki jing yam la rengat habajan u yeng utrai komat jong me jing im jonga haperthei ka jing ruai ka balai spa prapusau Wan ya miku kenwan shani shawe klem dawai smoky jing yam la rongan habajan ba yeng utrai kuman jong mi jing im jong ha birthday jing sung jan hai ban ya selong kumen suda hakamon tang ba men ya yi yeng ringkan baro hang tang aladon come once no see junom haba don mami haponawa dingka jenjang lele ladarung mami shem kajing pen pun jing jam nu ban jing subun yakame jing in jong mi kampen tiang ba ropan minga kerpan trainang hajan hakajenjang yeng lem bun yang ngasem ting hang ni bun ngakyo hang tan chem sen rang jong nga
Sơn vang trong nga ha chan trong mi ngan ngan long. Ka jingpuli na kakhtien ke jong blay hagani kapor ki long na ki benta ki baitemen basan Dr. O Lamare ila jet kum ka nongrem naga benta ka khubor ka jong i shibet ban ngan puli ki ni dikhat i bay hadini bay ka sam ka ba phra ka dikhat ka banung kong a trai utrai jongi katno ka badon buram long ka kerteng jong me ha ka khendau baro ubalabu yala ka buram halor ki beneng kasam ko bapra ki dikhat lai bat saw habang perkhat ye ki beneng jong me ka kam ki shinria ti jong me ubanai bat ki klor ki ba melabo ubrie ulong ayu ba me ken mau ye o badu khonu breu ba me wan khmi ye o kasam ka ba shispa saw pu saw ka dikhat ka ba lai a trai ubrie ulong ayu ba me khmi ye o lani khonu breu ba me nyeu ye o kasam ka ba phra ki dikhat san hadu phra naba me la pelong ye u tang khendia khampo ban ye blai bat me la pen phong pan sngia dia u da ka buram bat ka jing pendan buram me la pelong ye u ban yo ka jing senshar halor ki jing le ki kti jong me me la bu eki baro hapo ki slajat jong u yaki langbrat bat yaki masi baro bat yaki merat klauru ki simbeneng bat ki dok ha ka duriau yaki bayat yaki lenti ka duriau nang tanau job kalenong ka banyau ki dikhat khat nyau khat pra ubriu ulong ayu ba men pen krau ye u bat ba men bu ya ka dok nut ha u bat ba mewan khmi ye u man ka step bat tenju ye o man la ka khlip man ka sam ko ba phra ka khot ka ba khandai a trai utrai jonga kat no ka ba don burom long ka kerteng jong me ha ka khindau baro to bleun ker khu ya ka ni ka jing puli bat ka jing sha skor na ka htien ka ba khoj ke jong o to ngi ne pendam ha ka jing duai au bleu bo pau jong i ba beneng ngi ai ngo eme na ka benta ka ni ka por ka bangi yo ban pule ka htien ka ba em ka jong me ban yo e ka jing pen kan mau bangi ngi long khun ben riu hasla jong ni ka perthei yau ba me la bu kerpang na ka benta ka buram ka jong me bat ban pendep e ka jing thmu ka jong me ngi ai ngo ba me i ngi hadu kata kata ba me lawan jungo ngi ha ka dur bat ka rinieng ka jong khunu jong me u Jesus Christ u balawan ban yap yapli na ka benta jongi ban kular ya ka jing im bom jukot habneng ndakala de ka por bangin let no nagani ka perthai bat kat bangi dang im nagani ka perthai pat bangi don ka jing kermen jong ka jing tengen hapadeng ki jing e jong ka jing shlur hapadeng ki jing ele bat ka jing kermen hapadeng ki jing pang ki jing shitom bat ki jing perking jong ka por ong ida ai ngo eme ko trai naga benta ka jing puli ka htien ka ba em ka jong me ka ba ai men sim yengi hapadeng kini ki sngi ki ba kta lot ya ka emlang ka sa lang ka jongi baro ngimla banwan kieu shka yeng ka jong me ban shakriya me ringi la ban don halagi jong ki yeng ki sem ban ya don ban talang hagani ka jing seng bat namar ngi wan ban IT lot yala di met bat men sim ngi sngo tho ba me don rengkat bat ngi namaruk pau ba beneng wat ya kita ki nong mani ki ban mani u hakamen sim bat ka ba shisha ngi ay me ka jingu bat ka jingero bat ka buram baro ka ba di ka jong me ko try ban ngi ay me ya ka ba hatam e ka do not ka jongi bat ka por ka jongi na ka benta ka kam ka jong me ngi duai ko try ba me men kar khui ngi iwei pi wei ha ka ni ka jing seng ka jongi bangin ma te ka jing dor kat ka jong me bangin ma te ka bor ka bana lor ngi duai na ka benta ki nong shim benta baro kin long ki bala pen sle do men se mak hoj bagin la ban ya lam ngi ha ka jing shakri ka kerteng ka jong me
Ngidway nagabantay itemen basan iba ijongi, itemen basan Dr. O Lamare, iban sa yeng sa sipang ban ay ka khubor, nagakhtien ka ba im gajong me, topen kop ya topen sle ya daw man simakhoy, baka ay ka ba inkren, kan long shisha ka ba pen kendo bat ka ba thau thamai bat ka ba pen slur pen sngan ye gijing im gijangi ngidwai na gabanta ka kam gijing trei gijing i baro bar ka yeng ka sem gijing i bagi nang la ban kit ban ba ka kam gijang me ngidwai ko try kan ra na gabanta gi khot chang balang presbyterian mauro kiba ya ling ba gijing agini gisngi ba men kit men kirshan men yarap men yalam me ki ko try ngidwai na gabanta gito kiba pang bisitom ba men pen khya ki ngidwai nam kibai pat kiba bit kiba biang bagin don ka man sim ka jing solem bagin la ban yarap la mi kibai hapdeng ki jing shem ki jing kendo ngidwai na ka benta ka ri ba ka jat ban riu ka jangi ngidwai nam ta kini ki para banget bat ki parlok ki bala ban don rengkat ban ngi ha ka ni ka ji seng ba men ya dai ngi ko try na ka ni ka jing pang khlam bat men pen khya yengi ne ki jing shitam baro ngidwai na ka benta khun ban riu hi shitalup jong ni ka perthai ba men pe isne ngi ko try kan rat men pak nok loy ke jing pen khia ka ban lor bangin la ban lat nang ni ke jing ka bangi kendo menta ngi duai ngi kerpa do ko try kan ran na ka banta ki khon kristan kal leng ni ka perthai bagan ni ka numlong ko por jang jing do jing kermen bat bikin pen i ka perthai ya ka jing do men sim happening gini ke jing Henry ngin la ban pen pa po jangi ya kata ka jing ai ka jang ukris ka ba dap yang ingi try to nang kerkhu yang ikani ka por hagani ka jing seng jangi to map igi pop ki palat kerengkang jangi ki bobon ba to pen thmai ki jing em ki jangi bagin long ki jing em ki ba pediang ona khmat jang me namari kine baro ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro haga kerteng ka jang utrai bat unong pen em jangi u Jesus Christ. Amen. Ki para bangi be baro kini gide gijing penbana jong kabalang ni aingo yo blay bangila ban yo ya kini ka way pat ka singu try ka arpulai trik ubna August jong kini gisnam ban ni yo artli gijing seng ha kini ka singi menne kum to ha ka por sipo buji ka jing seng ha po ka jing lam ka jing seng khna ban manta pa de ka jing seng lang jong kabalang ha ka bai wei ni gitmen masan jong ka balang ka jongi temen masan Dr. Ola Mari in ai ka hubor na ka tien ka jong blai ha ka ni ka sing try ka ban wan lai potrik ubna August jong ka ni ka snam yin yo hi artli gi jing seng kumba julong ka jing seng jong ka balang ha ka por shibje men singi ha ka ba I wei pa di pastor na ka balang Presbyterian jayaw I Reverend Terence Wansong in one ban sam ye ka khubor ka tin ka jong blai hapdeng jongi kum ka balang bar ha ka por jan miet pat san bje yin yo I ka jing seng ha po ka jing lam jong ka jing seng kan thei to ngin dwai bo blai un snei ban kir khu yingi kum ka balang baro ko wei habangi singap bat ngi sha score bat ngi sakri lang ha kini ki program ke bawan lingba ka YouTube channel ki program jing seng hagi yeng ki sem ki jongi ngila de ban sam tenrei la don mano na preng ki long yeng jong ki khon ka balang ni ki wei pat ki parabage ki bajuan je seng ban ngi ki bakwa ban yo khupi phila ban sasim nang ne de yeng jong I ba pilot star kharja rid nang ne na phlau jong ka yeng mani kini ki long ki jing bana ha ki ka por Hagdi ka klip mat ka bamanta gin poino sa kabanta jong ka jing sakriyo blay ha ka bangin yo sngo ya ka khubor na itemen masan Dr. Ola Mari ublay unis na iban kirkulang ingi baro kublay sibot. I pastor I balam yang nak nyeseng laman ka por ki parangit bi baro jong ka balang Presbyterian Mauro ki badon hing ki sam ki jong phi ki wei pat ki parangit ki lok ki jor ngai kublay ya phi ka teng try but nong plim ngi disgrace
ngapan pau ya kejing sgau brom ya ke balang. Bela ibet ban syaniak pat hangas ke sin. Ban ya sam ya ke kubor ke ting ke jong belai. Ngai ngo kerpangai yo belai. Badap dak jing isnai. Kejing maap bepelongnya ku mengalong. Duai mo belai ni isnai ban kerkhui ki. Lang managapor habang sya skor ke ketin ke jong. Kapang jong ke kubor kalong. Ubriu ulong ayu bamawan kemi bat tenju yu. Ke ketin ke jong belai lepas nong rim. Na kitab Sam cispa saw posaw dekat ke balai. Try ubriu ulong ayu. Bamawan kemi yu. Lani kun ubriu ba menyaw yu. Kesam ke bapra ke dekat ke basaw. Ubriu long ayu ba makan mau yu. Madu kun ubriu ba mewan kemi yu. Ke kitab ujob nyaw lanong kat nyaw kat pra dekat ke ongkum ni. Ubriu long ayu ba mewan penkraw yu. Ba men penkraw yu. Ba men bu ialah ke dono tau. Bat mewan kemi yu man ke step. Bat tenju yu man laga klip mat. Haswa begini yu sengau ikting ke jong belai. Tongin pai syo belai ke jing duai. Ko kepa jengi baha peneng. Nyayu me ko try naman ke por ke bakodor. Kamangilak ban charge kor ke ketin ke ba embat ke ba donbor ke jong mah. Mi ko try syukri jamau don hani ke porwan pensengau ya ke kubor ke ketin ke jong mah. Isnai ko kenrat ban kerku penkentang ilau jong syukri. Melapan krek ko try ya ke kubor ke ketin jong mah peneng ke jing tlot. Ngaduai ya try saiban penjanai ko try da ke bor ke jong mah. Bagan long ke jing kerku mensim nengkong yang abayang hang ni. Madang ilang barok ke biak sengau ya ke ketin ke jom. Sengau ko try bangu maap ki pop. Na begini ki pangi dem tengu jisu nang penembi. Amen. Ubriu ulong ayu bamawan kemi bat tenju ya ong ke ketin ke jom belai. Kabanta ke benengkong ubriu ulong ayu. Kabanta kabaar balay ublay ukenma badwan kemi yo briu man like a step. Kabanta kabalay ubriu ulong ayu. Bame tenju yu man like a klipmat. Gini kabanta barok lai teli ki don yu dak jing keliban kelio. Hakmat ublay ubriu ulong ayu bamwan ban kemi bat tenju yu. Ki parlok prajor ki perbangai ki banta ke benengkong gaong. Ubriu ulong ayu. Kaju bab. Kalak balong ke babun ladang abu ini jekeliah penjing ni kapor. Man keli ialah dia yang ilang baroru ubriu ulong ayu. Lak bandon begong bemanong bencubab ubriu ulong ubriu spa. Lak bandon kemadong bau briu long bastat. Ubriu long baklain bor. Lak bandon ke baju bahab dengan long ubriu ubahok bat kumta terter. Hanrei ke jeng sisahan ni ketin ke jauh belai ke penken mau yang ayapi. Ba ubriu ulong ujing tau bakodor jauh belai. Ublai ubala tau yo ubriu dekat keti belai jauh. Kaktin jong belai na kitab Genesis lenong menengkong arpon riu dekot. Kapan kan mau yang ai piko ki parabang wei ich. Ublai long ru tengen ya tau yo briu hakadur jongi. Katkum ke jingi serim jongi hi. Batkin sencar halor ki dog ha ke duriau. Halor ki simneng. Bat halor ki kenjam rat. Bat halor ke pertai barok. Marhalor ke bah kenjam bapar barok ke bapar halor ke kendau.
Kumta ublay ula thao ya ki hakadur jang uhi. Hakadur ublay kain ula thao ya ushenrang bat kan thay ula thao ya ki. Kitab Genesis nganong kabaar kada khot ka banyo ka kren ya jing shisha. Ba ubriu ulong jing thao ba kodo jang ublay. Baru try bo ublay ula thao ya ubriu na ka domat ka khandau. Malah persat hak itu khmot jang uya kejing persat kejing im. Baru tahu beriu ulalong kamen sim ke im. Habau belai ulah tahu yo beriu. Ubelai ulah tahu yo beriu hakadur ke jang ubelai. Henry kam kutang hang ta. Baru belai ulah ong ru hak mi ngal ayapi. Ban long gajing bam. Ublay habolo thao yo briu ko ki para bangai bit. Ul hao thao di kalat ban psa ban pja yo briu. Ya gajing don kam man lagas ngi halaka jing em jong briu. Ngila ban perkhat bangalong briu briu spa. Ngila ban perkhat ngalong briu baka umal lamastad ban kamai spa. Ngala ban berkat bo briu long bastad bat komta terteru bakhlain bor. Henry ke kitab Genesis kaktin jong blay ke penkan ma ngila nong menengkong arb khandai dikhot. Blay long ru hakmi ngala aya pi ban long kejing bam. Ya ujur barok uban mi sembai. Ubadan hakmat ke khandau barok. Bat yau ding baro ubladan haladi usok jang uding bapan mi sembai. Bat ke dekat ke balai pau gong hau kenjam rat baro jang ke kendau. Bat ke kenja baher jang ke sun meneng bat ke kenja bapar halor ke kendau. Badan jing im haki nga ai ya ujol bajangam baro. Manlong ke jingbam bat kalalong kum taru. Ublay habola thao yo briu. Uperkhat ru yo briu ban psa ban pjayu kejing don kaman lakas ni. Ulong utan rai jong kaspa. Ulong utan rai jong kejing stad. Ulong utan rai jong kejing klan jong kabor kumbaula ai Samson ubriu bala kerku na do ke kepo ke kemi jong. Baru blay kumunong bu nong thao. Udon ini ke hok long try halor briu. Habodon ke hok long try briu. Ublay kwa ba uway pat ulong try briu ya ba ulat hao. Ukam kenti ya lo briu. Naman ngilong kijangu. Ubat ru hakikti kebadan bor kijangu ban penyat ya kayang ngi briu aslag nega pertai kat kum kaman blay jangu. Kumu blay nang bu nang thao. Uai ho briu ban sansar ya ke perthai Henry ubat ya ke bor sansar penyaj upej ya ke bit ke biang ke jong briu ngemla ban yaj mon nak khmat ke jong belai dada ubriu don kaspa kanam ke burom ada ubriu don ke jing start ke jing kot jing khia ke bor ke jing khlain. Ada ubriu dap kerhai hagi ke jong kaspa jong ke perthai. Kum ki banget. Ngire man sngau thu ba ke baro. Kilong ki jing kerku ke jong blai. Habang ni sngau thu kum ta ba ke baro kilong no blai na du kamet kamen sim ke jing em ke jing dan jing em jong i baro. Blai ukwa bangin le ya kamon jong. Ublay ukwa bangin ai ngu yo. Man la ka miet man la ka step bat ban yai khan mau yo. Kum ublay nong bu nong thao. Kum ublay badan bor baro. Ubriu long ayu. Ubriu long jing thao ba kodor. Jong ublay. Kabanta kabaar.
balai ublay ukan mau bat wan kmi yo breu man laga step. Balai bau blay ukan mau bat wan kmi yo breu man laga step ko ki parabongai bit. Ujob bat unong ruai sam ki ai keli yo blay. Try ubreu long ayu memekan mau. Mebu ya kadonu dau menyau kor yo. Me kmi bat wan kmi yo man laga step. Bat tenju yo man laga klip mat. Kum ki banget ni poi kan mau na ban keli la dia kata. Kalau ngajing keli ke bat dei ba. Namar haba perkat. Ya kajing krau ke jong ublay. Habang perkat ya ka jeng krau ka bor ke jong ublay. Balai ken ubreu ublay wan kmi yang iki breu ki barit ki batlat bor. Balai ken bau blay wa khu yu ba hok wan kmi yang iki breu ki bat ngit bat ki ba pop. Kalong gajing keli ke ba mangingi don kaman yai keli man kasngi yala de. Blay ba balay ba ken ma bat wan kmi yang au breu bat lot bor u bat ngit ba do ba pop. Ngiyo i ladau breu don na sanda ublay. Lani ladau breu sak maru na kekhmat jong ublay. Ublay uyai ken mau. Yo breu. Ublay uyai bu ila ke donut hau breu man perkat capang breu. Uwan kmi ya u. Halangi don hang ne mentah pok kene ke jingnya sengru. Ublay ukmi yangi naga kejingis nai jong. Udam jungo ban pet yangi. Langi le ya ka mon jong u langi syukri ukat kum ka mon blay jong u. Ubriu ulong ayu wan kmi u a blay. Gak tin jong blay ke pan kan mau yangi. Ka aingi ka jubab ka basyai. Mau blay wan kmi ubriu. Uken mau yo briu namar kajing it kajong. Nama kajing it kajong ublay. Kajing it kabakraw haduk kata-kata. Ublay ula it yun ubriu ba ula tau. Namar ba ulong ublay jong kajing it. Ong kaktin jong ublay nagstim ng kong wionis sao nyaw. Lapan tikna ya kata lapau senak je jong blay. Nagak citi nagak gospel yones lai lenong kan du kot kabingos ngau man kapor. Nabau blay blay kata ya ka perthai. Kat bau lai tin ayo kun balakha marwai. Bau wai ru bangai jo nom jochu andre unyo kajingim bam jukut. Kadai kene kajingit ka jong blay. Kecing it ke bamayan blay, kecing it ke banoa, ke balapan long yo blay ban wan kmi yang kibriu ban kanma yang kibriu hakano no kador bat kacing long ke bang ingidon. Go ki paramay it. Kaktin yung blay ke pan kanma ru yang i. Hak si Paul ke bru kandalan nong katsan dekot. Mau boleh boleh tin oi lo kun jong changi ka perthai ban long uk siang jong ka jutang ka bathamai nama ka jing it ka jong blai ka kwa ban pendam no ya ki pop ha ka jutang ka berim kanang ba ubriu unyo im na ka ba uyap ukun jong halor ka ding na ublai ukun mau ublai wan kmi yo briu namar kene kajing it kebamayan blay kejong. Uwan kmi yang i hakano no kador bat kajing long kebangingi don. Nama kajing it kejong blay kalong kabam jukela bat kabayane bam jukut. Ublay habawan kmi yaki briu ukwa ban Thao thama yang
Uan kami yo Adam, ubriu bela Pedri na kekemat jauh belai. Ubriu bela hap hakapop. Namar kani kejing ij ba kejauh belai. Ngikan mau biang menbau Adam ula Pedri na kekemat jauh belai na kitab Genesis lai lanong pradekot. Di kila yo asngau kejing sawau try bo belai da wan yaj hakakper. Hak jeng pengat ke sengi dewa dambat ke tengah jeng kelai buri la dia nak kemat utrai bo belai pedang kiding jeng ke keper dewa utrai bo belai la khadi Adam ko Adam medan syai kidon bun ki perbangai ki perlok ki balong ki Adam bat ki em gajuk ke soro belai ke sawah haduk mentah ke banong ko Adam ko im Pidon syai mino wat buri syu iladina kemat ke kemat janga ong blay namaru blay long blay jang kecingi uhan ban kemi yangi ukan mau yangi kabapala ke long mau blay nama kejing ba kejong uyangi kibriu ulawan kemi ulawan balwakan maru ya usol ubriu memngethau blay Ubriu bakwalan penjot ya ke balang mat benya ke kestan namar bau belai ukwa man pendon kami ukum watiar naga bantaman yalap ya ke gospel kani kalong gajing ke jauh belai kapan kan mau yang i bawan kami wan wat yo une usol ban pen kelai uban long upol man munang yat hakalenti se Damaskus padu belai ulah keren de ka bodang lej hakajia lepoh jan Damaskus bat kendet lateng shine lep saudong yu kajing shine abneng ulah kelon kram ong ting jong belai ke kitab kikam ka patol pra lenong kendai lenong But, ang asol balay may panistam benya nga. Habaw blay kan mabanwan kmi yaw bakum yung pad yaw ne bampat ito yaw. Ulapan kendu yaw baduang atray melong way. Kani kalong kajing kajong blay ban tao tumay. Ublay bala tao yaw sol. Mentah haklanti sa Damaskus ublay ulakwa bantau tamaya kedonod bagaman sim kejong ne orang ba kamar kajing pa kejong syuk kajing kejong blay kawat kawan ka ublay ulawat baduan kami yang ikam kibriyo habang iyo bawan banwat baduan kami iyo job namar balay ublay ukwa ban pen perang bat pen im ya kaying jong ubriu badona preng gajing janjar nama ka tien jong blay ka kren shai ngam sim lawan ban khot ik bahok khan rei ka pop ching kala ka bamot nabau kun ubriu lawan ban pen im ya ka bala jot nabau kun ubriu lawan ya ka ban wat ban pen im ya ka bala jano ublay uat ukan mau uan kmi ya ubriu Namaru briu long jing tau bakodo jong madu blay long blay jong jing it benala kwa bau briu unjot kabanta ka balai ubriu long ayu ma betanju yu man la ka klip mat ong job kita kijing ka bau job yu kendo ka mangipule na kita job lanong menengkong kasau ka khot ter Bagi nong sabia kelaknino iki masida baki kada baki syakri jong ula penyap lot kading jong blay kelahap na beneng bat kelatang iki lang bron riu hajar baki syakri jong ki khaldi kelaknino iki ot chi phongut ki khon kelayap no ha bakal air agnari klau kala be saudong iki yeng bat kayeng kelahap ro jong ki baru job ulang atau to jao nadu ke selajat jong hadu kelang langker yang kli kakli jong nagata ujob la duru ya kajing shania kajing ka tengah jong kabla kren to met kat ha do ban ong mela yaine kat ni kata kajing janai to kentai no yo blay to yap no artat
Uni ubriu jong ublay. Uyo i bakani kalong kajing tenju ke jong ublay. Wa lau long ubriu ubajanai, ubriu ubabej, ubriu ubashapti hing yo ublay. Ublay ubriu ubakia no ne kajing sneu baro. Hanrai haba umat ya kena kajing jenjar. Uyo i bakalong kajing tenju jong ublay ya ubadu keli. Ubriu long ayu bemetenju yo man lagi kalimat. Sin perkat kadu Job ubriu bahajanai. Balai kanyu ha pakani jeng tenju. Kebalong kum kenem sniu ha kalong yilong sem jong u. Kalong kum ka khlam ke basar ke ying jong u. Kadai sisa ke jeng tenju ke bakrau yelo jo syakri jong play u Job. Ki perlok ki perjor ke perbangit. Mantaru han ke khlam ke perthai kamat. Don ke bakan tho lang bagi kot khubor lang bagi lat pathai khubor bakan ni ka khlam ko bit kalong ka jing tenju ublai nang mu nang thaw ki breu ki ba u ulat thaw ko ki paramai bihit tang ublai utrai kan radhi batip ya kata namar ka tin jong ublai ka kren syai ha kitab Isaya san pusan nong pradikot ki jing mut ki jong akim long ki jing mut ki jong phi ong utrai Hanrai kejeng sisa ke don nak mat jongi. Hak tin jong blai ke thu yang i ba baro ke bun nak iklam. Kidai kejeng penhiar keput ke jong blai ya laki brio ki ba. Penken ni ke kum jong. Habang ipet ya ke ying ke jong Job. Ki khun ki ti ka lok kim long ki ba a jing hon yo blai. U blai utan ju ya u. Ban pen prang ia ke jenget ke jong u. Ban thau thumai ru ia ke ying ke sem ke jong u baro ke wei. U Job ha ke jing syam men sim ke jing pen kong u. Ulia thu hau trai ula keren ha kitab Job saf arnong adkot. Ngatip ba me la ban le ke baro. Bat om la ban khang ia ke no jing thu jong me. U trai ula ke khu pa Job arsha ia ke bola don mensyua. Kajing sisa nak tinggal jong blai ko ki parbangai it. Kajing tenju ka ong ha kai tap ke benangkong ha ke asti benangkong Paul ki Korin ci polo nong khalai de khot. Ka kren yang i ke thu yang i ba kajing tenju kam sim langat hapi. Hanrai tang ka ba briu la ban sha. Hanrai blai ulong bala ban syania. Ban om sha ban tenju ya phi tam ya kata ya ka ba phila. Hanrai rengkat bat kata kajing tenju. Unthawe kalat ban lait khnang mapila ban syak kalong thik kumta yo Job ubriu jong ublay ubriu uba janai uba bet ubriu ba shapting yo ublay ubriu uba khiar no nakabas neu ulau ublay ula sabun ngad kajing tenju ulhap kli ublay ablay balay metenju yang bat mentah habau leo mat yang kajing syam sim Utip, orang belai jong jeng i belapan perang yo, belai jong jeng i belapelaj yo, belai jong jeng i belakerku yo, belai ukan mau, uan kemi, utenju upen perang, upelaj ukerku yo Job, kumtaru kalong yang i koki para bagi behij. Habangi dai banyak lang ba kajing tenju ka ba jong kene ka khlam mentha. Habang ban mat kajing kajing em jongi. Ni ban khot kerpat yo blai ban duai. Bat ban syania ban ai ti lut ho blai. Long kamon jong me. Namar bo blai ulong dong thau. Jongi ki briu. U blai long blai jong kajing it. Baru kuat mengen yai waj u kumo waj yang iman la kapor. Lada u tunjuk bat pen perang yang i. U thau ru ikalat ban lait. Do blain ker khu ini. Uni sai ban nang pen syai syu syu. Ya ka bor ka tin jong hangi. Blain nang tak borom jong. Amen. Kum Kapalang Presbyterian Mauro
ngi pen pau ke jing songo ko bakrau ya itemen besan jongi itemen besan Dr. Ola Mare ibala ai yangi ya ko khubor na ka htien ke jong blai ka dor ka jong khun ben reu hakmat jong blai to blen kur khui pitmen besan ha ka jing shakri ke jong pia ka kam ke jong blai to blen kur khu ya baro ki nong shimta ha ka ni ke jing seng ke jongi ublen kur khu e phiru ki para bangai ba e bat ki parlo ki ba e da ka jing bahas bun ka ba shlai kar hai ke jong o ngine panwai no e ka ni ke jing seng ke jongi da ka bangai rwai lang ka jing rwai ka ba saus pa khat ar bar hadien jongi ke jing rwai sashi sien nga kerpa di itemen besan jongi itemen besan Dr. Ola Mare ba in sngob ha ban sa bu jing duai lengkot bat ban sa pelat ru yengi da ke jing ker khu panwai long ka mon jong me a trai babha ha jing im jongi baro shirta halakas ngi to penbit ma me mon ba kho jong me bangin yo le ka jing rwai ka ba saus pa khat ar Long come on jong mi a try baba ha jing im jong ni baro shirta halakas ni tu ben mami mon ba khu jong mi bangin yo le long come on jong mi ha ki jing e ai bor bangin jong ha jing ya le Ding chan chong mi ban bun kan ban lang ding pna ba kya trai ni kloi ban ban long kam on chong mi ha ching chin chan Who's like ban ching ten ju baro par ban scam yang I try bangi yo ham du men sim chong bi yang I pendam Long come on jong mi kan patang im ban sakriya vi men ban men sim ban long ki jong mi ni da kwa Ya ram yang hi try bangin yai ne Tong ini doai Ko kpa jangi baha beneng Ngi ai ngui me ko try na mangela ban shakri me la man ka por a try ba bhangi duai se ban kerku ko try ki banta barok le pendap do basdang haduk bawa jo de ka por ki wai yaro ko try ki bala pen he rahmat jama blai ki jing pule na ka ktin ke ba im jama try Yali os ngori ka kubor ka ktin choma anong prembih. Isnai ko kan rat ban kerku pen kentang a try ke baro.
Kerkua boleh yakin orang Islam bentah ko try lang ba ke bentah ke jing syakri ke balik bet ban pen ke doktor peng ke barit jangi kum ke breo. Kerku kerpang ko try kita baro ke blias nok tilang ban syakri malam mana ke por. Lang mana ke khlemat ko try kan long ke jing kerku man sim ko try ke ban pen klain ke jing jangi ban thao thamai ke jing long man sim jangi ban pen em man sim jangi ko try ban syakri me ko try. Mar kham tam ngin ngau thu anong prem bi memalong ublay bola tawingi kibriu ublay bolong ke jingi ublay badap dak jingi jangi kibriu kiba pop kiba jot kiba ram ublay bolong ublay bashaulat man pelaj jangi nak jing tenju nak nam snehu ban nak khlam ke jim ke bagi kendu atrai baba namaram don na try ke bamemla ko try hakmat jang ke perthai mela a ko try ke baro ke try baba Nama ke bamla hakti ke badan bor ke hakti jong obreo. Ke baro ke bamla da ka bor ke jong obreo. Kilong gen ko try ki bala suda da ka bor ke hakti ke jong me ke moblay nong bu nong thau nong penlong ke baro. Sngo ko try bangu ji ma pra ki pop. Na bai ke ngi pan me dem ke tengu ji sunong pembe hit. Batara aru ke jingai ke badap yang dap kar hayu try nong peni mo just grace. Kejeng ba kebamayan blay kebamju kelak kejong blay ukpan bamju kot. Lam ruch lobatiang kejeng taban chaj bor kejeng tau tumai badong mensim bakut. Hoi kini kejeng kerku lai away blay. Kejong sahabat ngi kem ki kon ke blasius pa kejong ma. Kejong sahabat ki way pat ki parmai saudong ke bertai ki badem baca kriya blay. Mentah tata bamju kot ru. Amen.